Khubor ka Batesi TV. Ka Bolt, ka machine kaba la shna kyrpang, kaba kham skhem, kham stet, kham khlaiñ, bad ba duna bam umphniang. Ka seng HDYC East Jaintia Hills District ka leit ban ai jingkyrshan ïa ka seng ki nongñiah bad ki trai trok, ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association, ha ka jingïakhih jong ki kaba ki pynlong ha Mawryngkneng. Ha ka kyrwoh khubor lyngba ka video, u President jong ka HYDC East Jaintia Hills u la ong ba ha East Jaintia Hills kiba bun ki dei ki driver trok bad kiba bun ki dei ki briew kiba duk, kiba im jakpoh na ki trok. Kumta u la ong ba ka HYDC kan ïasnoh kti lang bad ka MCTODA ban pynbor ïa ka sorkar ba kan pynurlong noh ïa ka jingdawa jong ki, bad ban dawa ruh ba dei ban pyllait noh ïa u President jong ka MCTODA, u Bah Moslender Marngar. Nyngkong nyngshap, nga ai khublei ïa ki press bad ki media ba lah ban don ryngkat lem bad MCTODA naduh ka sngi kaba ka sdang ban ïakhih na ka bynta ka hok ka jong ngi, ki khun ki duk ki suk, na ka bynta ban pynïoh ïa kata ba ka sorkar ka la buh. Ba ar nangtei nga pynkynmaw shuwa ïa lade, nga dei u President jong ka HYDC East Jaintia Hills District, nga wan hini wa e leh ka jingkyrshan ïa ka MCTODA wa ka wa da ïakhih na bynta i jakpoh yong i khon i nat yong i, iwa em hapoh ka Meghalaya yong i, na bynta i driver truck wa da shah shitom haduh ne sngi, naduh sngi u sdang haduh ne wa da shah shitom i pli, wa duh thiah, wa duh dem, wa thngan ja, wa duh ki, wa poi shi yung shi sem. Da em ki hini naduh sngi wa sdang. I na liang yong i kam ka HYDC East Jaintia Hills District, i toh u e kata ka mynsiem, kata ka bor, u em i kata ka jingkyrshan lang wa ka MCTODA. Naduh mynta ka sngi i da wan kyrshan ïa ka MCTODA na ka liang ka HYDC East Jaintia Hills District, wa wan kyrshan ïa ka, wa toh i naduh mynta toh u em lang i chirup wa ka MCTODA na bynta wa u ïa kyrshan lang i, wa u ïa em lang ïa ka met bad step. Hinu hinu i por i wa em jingeh, khnang wa ki nongïalam hini yong MCTODA, khnang wa ki leh u ïoh ki kata ka mynsiem, kata ka bor, wa ki wa u ïa ki leh pyndep haduh ban da jop ïa ka thong wa ki da buh ki. Na ka liang yong i kum ka HYDC East Jaintia Hills District, u kyrpad jur i leh wa ïa ka sorkar wa pynsmat o lane wa pynkloi, wa pait ïa i ki duk ki suk, ïa i ki khian ki dia, ïa i bun i hapoh Jaintia hi, ju ong ki ïa East Jaintia wa riewspah tam, tang bun hapoh East Jaintia toh duk kiwa duk hapoh East Jaintia, hapoh Jaintia bun ki driver truck. Tip i wa toh i na mynta wa ïa i ïa ka truck, na mynta wa buh i ka truck, wa kyrshan i ïa ki suk ki duk, ïa u ïoh i ïa ka jakpoh, wa pisa ïa ka yung ka sem, ïa ki khon ki nat, u pynstad pyntip. Ite daw i u buh i kane ka khubor wa u phah i sha ka sorkar wa ka toh u pait u sylli ïa ki khon ki nat yong ka Meghalaya lane yong ka Jaintia hi waroh kawi. Da ïoh u pait o, ïoh u pynsmat o leh, wa ïoh u ïasuk, ïoh u man i kam i jingthrang yong ka MCTODA, wa toh i leh kwah i kam wa thrang MCTODA ini, i na liang ka HYDC East Jaintia leh kwah i wa toh u ïeng i, u ïeng tylli naduh mynta sngi. Kwah i lada em ino ino jingeh ka HYDC ka kular o wa u em lang chirup wa MCTODA naduh mynta sngi, u em lang ka HYDC East Jaintia toh u em lang wa ka MCTODA naduh mynta sngi, la hino hino i por, la hino hino i kam wa eh leh wa toh i kloi u em lang wa ka MCTODA, la hino hino wa la ong ki buh ka jingstrike la wa khor leh u em lang wa ki naduh mynta sngi, wa toh u em lang wa ki, kyrshan ïa ki, wa u em lang wa ka MCTODA. Ngi te kyntien ong hini sa chi kyntien u buh kane ka khubor haphrang yong ka sorkar hi bad ka company hi waroh kawi wa em hapoh Jaintia, kam jingmihkhmat toh ha Jaintia. Te u buh leh wa ka toh u pait u sylli bha ko ïa kane ka khubor wa u e mynta ka sngi hini, toh u pyrkhat sani bha ki na ka liang yong i kum ka HYDC East Jaintia Hills District bad ka central body hi kumjuh. Na ka liang yong i naduh mynta lada man kat wa man leh i u pyneh i kan pu ïoh ïa kata ka hok wa ka MCTODA wa ka da dep kular ko naduh katu ka 5 tarik, 5 tarik, 6 tarik, da dep kular wa pynïoh ïa ka hok ki driver lane ki malik trok wa buh ha i, wa toh ki thied trok i toh da kisti, ym toh thied i cash. Lada ym ïoh khih dei u sui, sorkar dang leit kem ïa i pynban. Iti toh u buh i, wa ïa sorkar leh toh u pait u sli ïa kane ka khubor wa toh i wan kwah i wanrah ïa ka jingsuk, im em kwah i leh u wan pynmynsaw pynsnam u kam tu sngi hini 25 tarik. 15 tarik. Ym toh u wan mynsaw pynsnam u wan ki u thang ki, di petrol bom, di ïa di ïa, i u wan ïada i na mynta ka hok yong i. Ym toh u wan i u leit pynsih ïa ka shnong ka thaw, u leit pynsih ïa ka sorkar. I wan dawa hok i, da u ïa ka hok yong i kam ki bru. Sa shi kyntien hini por, i khublei leh ïa i press ïa i media session. Nongkong nongshap leh nga kwah wa ka sorkar toh u pyllait ko ïa u president ka MCTODA. Wa ka da kset ko. Ni ïa da u kset ko ïa u. Wa u ïalam u ïa i wa toh ïalam u na mynta ka jingbha. Um em ïalam u na mynta ki wa sih. Lada ka sorkar hi wam pyllait u ïa u president yong ka MCTODA, i na ka liang ka seng ïa kloi u lai hakut. Wa u leit pyrshah i, wa u pyllait ïa u shisyndon. Na ka liang yong i kum ka HYDC, du ini kyntien, khublei shi hajar nguh. Yang. Come on, Barbie, let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life in plastic, it's fantastic. We are the cartoon heroes. Coming from Bounty Land. Oh my love, I know you want my candy man, and oh my love, your word is my command. Jones, Jones, calling Doctor Jones, Doctor Jones, Doctor Jones, wake up now. Wake up now. If you're having a good time.